ka United Democratic Party mentakasi ka khadway tarik risau kala kenther teng ya ka Meghalaya Congress Parish Committee ta ka baong ba ka dei ban pechwa ya ka yeng lajong haswa ban kan tho ya ki wei habai kren mat kilap thai kubor uba Titus Khan ubadei president ka United Democratic Party East Kasil District uloong ba ka Congress ka dei ban pechwa ya ka yeng lajong ba kat nungut ki amali ka don shwa ban kan tho ong ya ka Congress kat nungut ki amali pidon mentah kat nungut pechwa yet shwa ya ladis ya wat chu pech ya ki wei hari jing sisa ki deban penbech ya ka yeng ka sem lajong ka balajot la pra kat ni naki arfu wingut ki amali ki baki don mentah ki kala jiro ngasngo ban ong ya ki nong ya lam jong Kongres kin sobha ba kin penbech shwa ya lajong ka yeng ka sem nai dak kedok ti ya ka jong ki wei